kabanungku ayu play boleh lam dan lukat badui dan baju dan kesni nadu dan step jengka hadu kani kacanit kabanita aku bawa pula ini badan kerja kabakentang kacung play video kabansin bentalang hakani ke program jengka jinjak kami kani kalong ke program kabalapan baik dekatan Trans Committee jong raja secretary balang presbyterian lopat ban penlong ya gani kajing ya rali halor katin kabaong wat kata wat mat wat teba kabala pensyok nongren naga siti upol seti polosai kalanong kabaa kadikot kabaa kuwe bat kajing tunggu jong gani ka program kalong ban pendu jai bat ban rap dongkong ya kajing belian kibasnil bat ya kajing di penduai kum kakiat udrok bat kibai kibalong kum kabi ajong senpo kibalong ginong syun kibasnil bat kibasyer kay hadu kata ingat khot ya ikong bi shalai sya person jo kajiseng kentay buah kajing duai kan ko pa jongi ubah benen ngiwan banai ngu me ko kan ra hagane ke jan me jong gane ke si me yu ngi au blei ngi don apo jong gane ke ye ke bakentang ke jong me kum ga jing ya seng kan thei hap ke jing pen me jong ke Temperance Committee rengkat bat kabalang ke jing ya seng samla bat ke jing ya seng khanai ablay pandai kita gijing pan keren jong ka Temperance Committee kan long ka ba me keren ko kan rat ba ye bagat dang bagini kisur di ba mi no nakasentur jong iti ba ya sodong kan di kasno bagi breu ke ba yo snow ya ka ablay kin yo pan ma di kini gijing keren gijong me bat bakilapan tau thamai la ga jong ga jim ngim don na ga de au lai ni supan ko ngo ya ko hukum ga jong me baki e baro ki bangi persyang banda ka banta ka burom ga jong me kan long ga ba me syam so ba pediang ini kumbang ini wan baati kakarteng try ban kon be jong me jisu na di minta sigebam cukut amen para senang para tahu kajing yasin kentai balang presbyterian maupan lembaga Temperance Committee kapenlong ya kajing yai rally komsi benta ban persya ya kajing bam jingdi basniu kom udrok kakiat ukenja bat kiwei namar kata ni don ban ong bat perta karena udrok kakiat bat kenja jet ya ke jingem om ya ke jingdi penbuat ker kloy udrok kakiat kilong kineng penjab pidai ban ya ladi om ya udrok ni kakiat tutip baudrok uday unang syun na marupenjengay na kaim lang kasalang kan mau baudrok kakiat kim ay jinsuk satya na markaktin ublayru kalaong pidai ban yala di om ya udrok ni kakiat tutip baudrok uday unang syun na marupenjengay kaim lang kasalang kan mau baudrok kakiat kim ay jinsuk namar kaktiru bleiru kalaong kakiat kalong kanong kibeng bat kanong yamay kordet yaki bakhi dang step bat banbe ya kakiat mm udrok kakiat kilong kinong penjat
kakiat. Tutup bau drugs uday unang syun. Namar upin jengay ka imlang salang. Kinmao bau drugs kakiat kim ay jingsuk. Namar kata kakdinu bleiru kaong. Kakiat kanong riki ben bat kanong lamay. Korpit yaki baki dangstat banbe ya kakiat. Konta watma. Gila kabamot ong emyo drugs ong emyo kakiat. Gila kabamot kat badam dan kepor. Ong Kabanun kong nga ayu blay bolak perla yang isin bedon dari piye kabagentang ke jong blay ai bagajing persyang kabarit ke jongi kanlong kabajab bat kabasiso na kabenta jongi bat kalawai jongki kun kikti baro tu blay kajing sok urker ku yang ibaro bikin yo snow ya kajing kren pengkut ya kadika program dari pastor baik jongi pastor IS Punggu tu blay undurunkan badu Krisyan ya pi abap penjian bensim dia kini kebentah dia syua bangin yo snow ya kini jingkren pengkut dari pastor bensim bentalang syua na kajing ruai kabasispa arpunyau ku mensim kajing pentemai pen pauna kajing kong chairperson ibi lambat penja je keneka rally hakini kesni kini khot ka temperance nongkit kam jong ke jingseng kenthei kini khot jong ka baro ngapen pau ke jingsungu smugurom ya ke temperance committee jong ke jingseng kenthei balang ka bala organize ke ke program le bala penlong je ke program ka ba don kam nakabanta jongi kabadan kam nakabanta kaimlang kasalang hake bakum kini ke jingya kidai tangki NGOs dan ki seng bhalang dan ki weki ken ho ki ba mi shekman dan ki ba yang ki school ki college ki ba juya kapor ban persya kenrei ke ken hun balang nakabanta ban penilam Syaki weipat ba kini ke jingle ke jingi kalong ke nuksa na kabanta ki weipan pan ai ke jing Krisyan ye kitu ki para bengej bakiru kini yang lang na kabanta ban persya ye kini ke jinglen ke besnew ke jingti ke besnew bat pan ai men sim ye kitu ki weipat ki bala syangop syatan bakiru ken no lan dikin bethat no
dah ke jing perta ke jungi dah ke jing penpau ke jungi sika pakai kiru kilat ya ka ban kin mau ba leng om tang na yeng na sem om tang shnong hathau rei ka balang ru ka don ke banta ban persya ya kini ke jing le ke sniam kitang katu kan dia kumbala ong ban penbet ban ai ke jing kren pen kut ha ka bi dei ban ke ka program ha ke ni por ka phang jong ke ka rally ka balabo long wat kta wat mat wat tba bala pensong nong rem na ka city of Sulpol syakolasai kalanong ka baad khat arpuwei kalong ka bangaso bam dan kamsu bandang batai ye kini ka phang na mar ka basai wat kta wat mat wat tba kei ka banga ngakwa ban pau hang ni kalong tang khindiat sha ngan mar boro ngile thain ngaru lapus aga jinga lenti kumto ye tang khindiat ngakwa ya ka ban kedau la ne ban puni na ka banta jungi lang hakabi dei bat ke ni ka phang wat kta wat mat wat tba ka wi ka banta ka dei ka ba idon kam ya ka jing trei lang na ka banta jungi ki me ki pa bat ki khon ki ti ki yeng ka sam bat ki im lang ka salang dei lungba jungi ki me ki pa ni badan ka jingkit kle na ka banta ki khon ki ti ki yeng ka sam kata ka di ko ka banta ka ba ni kali yelade ni kren yelade ni pha shelade ke ai ka banta ka jonga ko mukpa ke ai ka banta ka jongi kum ki me ki pa na ka banta la ka jong ki khon to ka wi ka banta ka long ba kum ngan shin ba namar ba ka di ka jing seng kan thai ngan ong ba ka me ka dei ban long ka ba yo i yelade kum no ka long kata ka di ka wi kami kedai banyo i yelade kumno kalong kedai ban phai shwe lade de ban bishar de ban kren lade ban kli lade kumno kalong kata kedai ka wei ka ba ni don kam ban hit yelade ka ba ni kli dalade yelade dan ni pikli dalade yelade bonsin ni penrem dalade lade menong ba ngedai ke babi ngedai ke bomdan jingnang jingstan ngedai spun ke jingkedau ba pen i na ka banta yelade lengkot pencerong nang ta ka kemi ban long kum kan nong hikai om tang kanong sumar om tang kanong besa om tang nong tingri kalong kanong hikai kedai bedon ke jingkit le ko peni ya ke praktikal ya ke jingle ru kata kedai ke kamram jong ki kemi praktikal dei tang ka teori ban peni ban ong ban suong thile jing seng khon tin rei ringkat bat ke praktikal ru ke bala ban peni te kata ke di jinglong ke badan kam na ke bentala ne ka benta jong ki kemi ki pa hakabi dei ba ki khon ki ti ke bala ban wanra ban sandur ya ka im ka jing im ka ba pha jong ki khon ki ti ke kemi kum ka kan thai ka basta riu ka basta ka mo wadon ke jing start kam junget luma haba ong ki khon ikunu ka jing ong junget luma de bisha ya ka eke ba ki khon ki ang dan on ki khon jing ki ki ski ta ki shalak ba ong ba ki so kum ka ba dei sudah ka ba so piang sudah tin rei dei ban junget lumar la de ban pidiang lumar ya ka eke ba ki ong ya ban de bisha ma tho anta mi ka start kam jut harai snew ikon rei ka ai ki jing kai ka ba shai bha na ka ban ki khon teng unsin ni shu tharai ye ka jing long jing em jing ki khon rei ka ni ka ban long ye ki khon ba kin phoi la ne kin vitar la ne kin don ki jing snyo hapo jing ki na mar ba ki kimi ki pa ki tharai ti kan ni ka di ko wi ka banta ka ba kum ki kimi ki pa ngi don kam tang phai pat chi ki banta jungi ki khna la ni ki khon ki ti ki tang khandian ai dan si bon ki banta ki begini ban kedau na ka banta ki kimi ki pa dan si bon ki banta ban kedau na ka banta ki khna
Tinrai ke ke phang la ne ka team jong ke ne ka rally ke beng la ya jong wat ta wat mat wat taba kini ke di jing maha la maha persya na ka banta jong phi wat ta wat mat wat taba la maha persya namar balatip badai ke besniu manu bakwa ban kta ye ke besniu manu bakwa ban mat ye ke besniu latip ti bai di ke besniu mut kam dei shu bagin dang bandang kta le mat habang latip ba ke dei ke besniu martang syukta ke jing men saw kan wan to nakabanta jong hi ki na nakabanta jong hi ki badon hakene ke por ban tip ban yo laj nakabakum kata ban laj nakani ka jingmelin ke besniu ke jingdi ke besniu ke jingle ke besniu ka badan kam nakabata jongpi keli shwa wat jingtip shwa haka jing long khna haka jing long samla kawan ke jing penshoy ru ke jing penshoy ki babon ma ke jing long khna jongi jing penshoy babon ma ke jing long khna samla habala penshoy sngorem sngoleran parakna borok ya ben ya kho na marbom shim bentalang sngorem kata ke jing penshoy uni bobi uni ubale kumta uni ubale hok uni ubale replay uni ubale asmat syak penrem la ngok ke jing penshoy kada wat sya ha ke jing penshoy wat sya penbe lada pilatip lada don kenu ka jing penshoy lada ka jing ong ya phi ban kentu ban le ya kani lada la pilatip bakadi ke besniu wat num le ya ka lada pi syak penbor lada pi syak penbe ru dwai show play menang play kenu ke babha kenu ke bangdei banjit ha ke jing em kandai ka bau blai ku yarab la ka banta jompi anda ba pila IT la dwai ho blai dwai ho jisu yarab la ka banta jompi hang no pipida na ka jinglong khna khamtam try yarab yepi haki school ko pidon haki jaka leka ke ba pidon haki jaka puli ke ba pidon no pidon kin job ye ke jing penshoy kin job ye ka besniu da ka kerteng ke jong jisu te kum ke jing penkut na ka banta ke de ka jing kren ha ke de ka por mesngo ban ong bagi ayu yo play bo play u yalam na ka banta jonge ha ka bagi la ya ka ban pendap ye ke de ka program ka bakat hong ke jing ka long ban pendu ban pendam lan ban rat dingkhong je ke jing sniu om de ka bor ke jongi le sing la ban ong bangin nam snu sarong bangila ban penlong je ke program henry ni snyo ban aibu yo blai bolala ban don lam bat ni ba ke jing job jong ke jing ja ke jongi ke rali ke ni ke sni kan dei ka buram ke jong blai kaban walam ya ka jing pha kaban pendu pendam ya ka jing sniu ka jing phala om de ka bor ka jongi henrai de ka bor ka jong play ku play ker khu na ka banta ka borom jong amen ai ba kini ki kentien kin jo jaka ko ka donor ba kan sim ka joni bara pada ba mi na ka yen ko kentang ka jong play ngin yo mat ya ka jing kerku ka bhatam ka jong play Tuân được vậy. Cuộc ba gì bằng đêm
Ngirapin ko mo ikaktiin ka jumay ko kunra. Kung mamilaong to kilay check berthay yalak ikak gospel. Bat perlong sendang yiki. Kajing hikaya ikaktiin ka jumlay. Kandung hakilong yin long sem. Hakayin ka jongan ningkong. Hakayin ka jongi. Kamtam yakin ikikun hep kebe iye. Kibalong kilaway jong kapalan. Hakapapun waino yakin ika. Program kabangin dep akan ika janmit. Perlahan yang kan kajing kekku kajing olay. Kajing in bahar kajing olay bokma kajing aye kajing prai bokma kajing sukus. Kajing aso kajing swak. Tiang kabohon. Pencet bol siang jumlay. Kajing lahan kalau nengkong kajing kekku kala kajing kapalan. Kamtamnya kajing sengkentay. Tujuan lembat kiri minggu. Tujuan hanya bos lok cekui mah. Ada mentas ke pemcuk kudu halak kita.